Khublei phi baroh sa shisien pat, ka miet ba suk kmen. Te ngan ong haduh mynta te sngewthuh phi kiba sngewthuh, pyrkhat phi kiba pyrkhat. Te ngan ong ïa phi wat ïa kaba nga tip ruh ngan ym ïathuh, ngan ym ïathuh. Te haduh ba ngan da pyndep ïa kaei kaei ba dei ka kamram jong nga, ngan sa ïathuh ïa phi. Ngan sa ïathuh ïa ka jingshisha baroh. Namar ba haduh mynta ngan ong ïa phi ba phim shym la ngeit. To. Ngan pule noh mynta na kitab jingstad. Sa nang ïa comment skat ba phi mon. Sngewthuh. Ngan ong ïa phi lada phi ong ka jingkit U Trai, te ngan ong ïa phi to kit kumba kit ki nongrilang. To kit kumba kit ki nongbsalang. Sngewthuh. Hynrei lada phi sngewthuh, sngewthuh noh, lada ym sngewthuh, te kit ako ba kit, la kumba kit ki nongrilang. Kit ako ba kit, la kumba kit ki nongbsalang. Dei na kata ka daw, mynta ngan pule noh na kitab jingstad. Sngewthuh, kitab jingstad. Ba sngewthuh, ai kin sngewthuh, ki bym sngewthuh, ai kin nang leh katba ki mon. Tang ba kan sa poi ka por pat de ba U Blei jong Bahdeng Dohtdong ruh un ym pyllait. Un ym pyllait ïano ïano. Sngewthuh. Te ba phi dei kiba ïeit ba thong, kiba ïeit ba thoiñ, ki lok ki jor, ki prajait prakhong, dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ngan sa ïathuh hadien ïa kiei kiei baroh. Kine haduh shabar. Te ha ri Kanaan. Ha ri Kanaan. Ha ri Kanaan ïa kito kiba shong ha ka mo. Ngan ïa phi mynta. Ka kitab jingstad na ka lynnong ba 12. Te ngan pyni naduh na ka lynnong ba 12 hi. Haba phi ïa sngewthuh, sngewthuh noh, lada ym sngewthuh, nga ngan pyndep ïa la ka jong ka kamram. Lada phi kwah kylla, kylla noh. Lada phi kwah sngewthuh, sngewthuh noh. Naba ka mynsiem ba ïai im jong me ka don ha kiei kiei baroh. Namar kata me pynbeit mian pa mian ïa kiba tam sneng. Me ïai pynkynmaw. Me ïai pynkynmaw bad ïai maham ïa ki haba ki leh kam sniew. Bad ba kin shaniah tang ha me ko Trai. Ha ri Kanaan. Ïa kito kiba la shong mynno mynno ha ri bakhuid jong me, me la isih namar ki jingmlien ba isih. Ki kam byrtong bad ki jingleh niam bymkhuid jong ki, ka jingïapynïap beiñ ïa ki khyllung khynnah bad ki jingkñia khawai da ka doh bad ka snam briew. Ïa kine ki jingpyndep niam hapdeng ka jingshongshit snam, kine ki kmie ki kpa kiba pynïap ïa ki jingim ba lui lui, me la mon ban pynduh da ka kti jong ki kpa tymmen jong ngi. Khnang ba ka ri ba me la ñiewkor tam na baroh kan pdiang ïa ka kynhun ba kyrpang jong ki shakri U Blei. La jar katta ïa kine ruh me la isynei namar ki ruh ki dei ki briew. Bad me la phah shuwa da ki shyllang ur ha khmat ka kynhun shipai jong me ban pynjot ïa ki khyndiat pa khyndiat. Ym dei ba mem lah ban aiti ïa ki riewbymman ha ki kti jong ki bahok ha ka thma, ne ban pynjot thiaw ïa ki tang shisien tangon, lane da ki mrad khlaw ba itriem, ne da ka ktien ba shyrkhei jong me, hynrei da kaba bishar jem ïa ki khyndiat pa khyndiat, me la ailad ïa ki ban kylla kaba mut. Wat la ym dei ba mem tip ba naduh dyngkhong ki la long ka jingbymman, ki la don ka sap bymman naduh dang kha, bad ba kin ym kylla jingmut da lei lei. Naba ki la long ka jaitbynriew kaba la tim naduh ba sdang, bad ym dei na ka jingtieng ïano ïano ba me shu ïehnoh khlem pynshitom ïa ki na ka bynta ki kam sniew jong ki. Da shisha uei uban ong aïu me la leh, ne uei uban ïeng pyrshah ïa ka rai jong me? Uei uban kem daw ïa me lada me pynjot ïa ki hima ba me la thaw? Ne uei u ban wan ïasaid ha khmat jong me na ka bynta ki riewbymman? Naba ym don Blei ei ei halor jong me, ym don Blei ei ei nalor jong me, uba sumar sukher ïa ki briew baroh. Ha kiba me dei ban pynshisha ba mem shem bishar hok, mem shem bishar bymhok. Ne ym don syiem ne kynrad khrawbor ruh u ban ïeng pyrshah na ka bynta kito kiba me la ai saja. Me long uba hok bad me synshar ïa kiei kiei baroh tang da ka hok. Me ñiew ba ka kam ïahap bad ka bor jong me ban pynrem ïa uta, ban pynrem ïa uto u bym dawa ban shah pynshitom. Naba ka jingkhlaiñ jong me ka long ka tyllong jong ka hok, bad ka jinglong halor tam jong me ka pynlong ïa me ban pyllait jem ïa baroh. Me ju pyni ïa la ka jingkhlaiñ haba ki briew ki artatien ïa ka jingpura na dong sha dong jong ka bor jong me, bad me mai ïa ki kynja ba sngewmeng hapdeng kito kiba tip ïa ka. Me uba khlaiñ tam, me bishar jem da ka jingïaishah slem kaba khraw me pynïaid ïa ngi. Namar me don ka bor ban leh kat kaba me mon. U Blei, ka jingïaishah U Blei. Da kum kine ki kam me la hikai ïa la ki paid bynriew ba uba hok u dei ban long uba sbun, bad me la pyndap ïa la ki khun da ka jingkyrmen babha, namar me la ailad ba kin kylla kaba mut, kin kylla ba mut na ki pap, na la ki pap. Lada me la pynshitom da kaba leh jem katta katta ïa ki nongshun jong ki khun jong me, haba ki dawa ïa ki jingïap, bad me la ailad bad ai por ba kin ïehnoh ïa la ki kam, ïa la ka jingsniew. Hato mem shem bishar jem ïa la ki khun? Ma me uba la ai ha ki kpa jong ngi ïa ka jingkular da ki jingsmai bad ki jutang. Te kumta, haba me ai jingsneng ïa ngi, me sympat ïa ki nongshun jong ngi 10,000 shah, khnang ba ngin dup puson ïa ka jingbha jong me. Haba ngi bishar ma ngi, bad haba ngi shah bishar, ngi lah ban khmih lynti ban ïoh jingisynei. Namar kata, ïa kito kiba leh bieit ban im bymman, me la pynsaja da ki kam sih jong ki hi. Naba ki la ïaid sakma palat na ki lynti kiba la kdor lypa, haduh ban da pynlong Blei ïarat ki mrad kiba ijli, ïa ki la shoh pynbieit la kum ïa ki khyllung. Namar kata, kum ïa ki khyllung khlem jabieng, me la phah ka jingshitom kum ban kynñiewbeiñ beiñ ïa ki. Hynrei kito ki bym shem patiaw ïa ki jingmaham kiba jem, ki la mad ïa ka jingpynsaja kaba biang na U Blei. Ynda ki la jynjar bad ki la dom ïa kito ki jingthaw kiba pynlong Blei, namar ki la shah pynshitom ha ki hi, ki la kyndit briew bad la ithuh kum U Blei ba shisha ïa uta uba mynshuwa kim treh ban tip. Namar kane ka daw la tangon ïa ki da ka jingsaja ba kordit tam. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi baroh ba kiba sngewthuh to sngewthuh, ki bym sngewthuh to nang ïai pyneh. Nang ïai pyneh. Ngan ïaid la ka jong ka kamram, ngan ym ïathuh ïano ïano wat ïa kaba nga tip. Sngewthuh. Kiba sngewthuh, sngewthuh noh. Te tang kine ki kyntien. Phi kiba peit bha ïa ka channel jong Bah Deng Dohtdong, like, share, subscribe, khnang ba ki khun ka Bri u Hynñiewtrep kin tip. Wan Bah Deng mynta. Mo, wan Bah Deng mynta, te ngan ong ïa phi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep baroh kiba kwah ban kylla kaba mut pat, to hikai ban phuh samrkhie. To hikai. Balei phi shu ïa peit dom sah kumto? Ïa hikai ruh ban phuh samrkhie. Kumno phim kynmaw ïa ki por ba nang khynnah, kumno ban phuh samrkhie? Te dei na kata ka daw, te ïa kynmaw kein ïa ka mynnor la jong. Sngewthuh. Te da kaei kaei kaba phi ïohsngew bad phi pyrkhat phi puson, te hangta phin sa shem ïa ka lynti jong ka jingshai phar ha ïaw paw. Te dei na kata ka daw, ngan ong ïa phi ba baroh kiba peit ïa ka YouTube channel jong nga, nga ngeit bad nga kyrmen ba mynta u snem un dei u snem jong ka jingphylla na ka jingphylla sat ha ka jingim jong phi ba man la ka sngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.